Tirok try ki para menget bat ki dia viewers kajing hikai kamangan ai pi mentaka setiap ru kalau ngaba koridor haduk kata-kata ba video man sengap haduk ngaba kod bat ka title kamangan ai kalau batang ki briu ki baslur ki ba ublay un penan kam bat kin let man pelat ye ki bai ki briu ki bam dan jingat ki ba syap tien ublay un sa wenno akhirnya rajing sisa kan hot para banget tinggi ni alat nak jutang kabarem ni dapat nak ar ki siem kalnong kabahnyau fi habang ipuli ya ka bible ngam su asu ifi ikijing hikai ka bana ka theology rai na ai fi rajing hikai ka bau mensim ublay wa ya kata revelation barkilong ki ba koridor para tong yelat nak ar ki siem kalnong bahnyau Fini puli lang nga kat ka baning kong terter u Elisha u jubab tu syak skor ia ka ka bau try u kum hakani ka por lasai ka sngi pinla ban thiet ha Samaria lai kilo ko u babhatam lani Henry kilo u barli tang sisbai rupa sengap mangan aya ka background chuang ni wang kum no Elisha wang no tu syak skor ia ka bau try u kum hakani ka por lasai ka sngi pinla ban thiet ha Samaria lai kilo ko ubabhatam lani Henry kilo barli tang sisbai rupa berkala song tak baharu kata ta hakapor jong gikon Israel kan hakapor kala song tak bahasi Samaria namar balai ngani tu ka background fina puli nagat khat ka ba South San Rio ki kon Israel ki badan hang ni hakanong Samaria no fi lagi kin yung Samaria ila manong kadan kandam sniu pi shwa kan e bau Elisha nong kadan kandam sniu shwa bikin ikin ja kadan kandam sniu hadu ba jayu ba ka kemi kahap ban penyiap layu kun bakin yabam do yu kun para kemi kadan pinapuli hina kini ki lenong ka bah nriu pinlap san nriu ter pinlap tu ba arwat ki kemi kidan kile amno kala tangan kadan ka jing ka nem sniu nong pinamar ba kini ki kon Israel kila syakir kot hakinong Syria kimla ban le kadan sekarang sniu mla ban le kila set kot Samaria bat kimla ban mi sinu kadan ka nem sniu bat hadu ka ba ki hap ya bam ya khun la jong tu kena pulih ni bakatu kawai ka kami kilai kot ki kawan susiem kata kawai ka long kami kawan susiem kawan mudui susiem ko siem kong ba pet ai ka jing bishar ka bahok namar kani ka brio menen kaya kot ban nga ka ong bangan ayu khun jong ka ban penyap ban ya bamdo bat hakawai hakawai ka sengipat kin saat ya khun jong ka ban penyap ban ya bamdo kala nem sniu hadu kata bat kani kalong kami kala ayu tau khun bat kilai penyap bat kilai ya bamdo hendai kata kalong kami pat kawai hadin kam tre su ban ayu khun la jong namar balai la sacrifice no do tahadu kata ka jinglong ka ri Samaria kata ka por haka jing senchar jong usiem ben hada nak kata kada pidan kam ban puli ki jutang pi ha bagi kai ni ngim kai su yong bengi dap do men sim jong blai bau men sim jong blai ra sha ka ktien kan mau ngidan kam ya ka wat lam jong men sim ya ka ktien jong blai ha pi puli ya ka jutang barem pi ben tip ya ka nong rem ting ai ngu yu blai bu pen pa do men sim khu to ti andre hakat khat ka hakal nong ka banyo Elisha la kren biangan ban biang sisin ulong tu syak skor ya ka e ka bau try wong kum hakani ka por pat kum hakani ka por haba kidang isya kum dan syu ban bang kala hadu kata kala poi ka ayu ka jinglong haka snong Samaria but kum hakani ka por lasai ka sngi pinla ban thiet ha Samaria lai kilo ko babhatam lani Henry kilo ubarli tang sisbai rupa hadu kata perkat nak jing dok tasam nak kabam hap ya bam ikun la jong ru Elisha ukuran nak jing slur bau wi Elisha do nong itu pa jong blai wong bahakum kani keport kan satat ba balai ki bah nri kuilo barli tang sisbai rupa lai kilo ko tang sisbai rupa tong ini pet susu unang bot bahajan jong usim ulang hau Elisha kata kamla banja wat la dau try da ledihi un pa sisen pa yo ko
U Elisha jubab men sayoi ya kata bakaja henry men am yo bam na kata kajing bam pi tau nong but bahajan jong siem uang kumno uang Elisha kata tikam la banjau lai upet pi uni unong but jong Elisha sengap i kitin jong Elisha bau yo no blai sengap ra balai na marula i pelat asatia pelat la jenjar pelat pi kalakat naki khamat beri hadu bandai bam baka kemi kan at yu khun jong ban bam pimut kumno mat katakan nam sni wa katakan jing kerduk bam kabala palat hadu buang ulak penmi gini kentin wong kata akam la banja wat la dau try la dal di hun pak sisin pak yu ko pi ulad du ka jingat hu blai namar blai ka situation kala palat para banget ngakuli pi haba pi akan du jing mata let's see kum gani ka jing kampat dai than kat kum gani ke jing bagi nong Samaria gi osno ki kitin jong pi kilong kumno ka jingat jong fi blai kalong kumno para banget bau Elisha jubab men sayoi kata kaja bakaja ndai mem yo bam na kata jing bam wa me yauni urang ba bahajan tam unang but bahajan tam so kani kan jabat la syah ndai mem man sayi itang dikmat menom yo ban bam na kata jing bam na marba mem ngat mem dan ka jingat hu blai me arta tien yo blai blai jong ulong blai ki kamba ti tong ini pet kat khat ka balai ko ong sawut ki rangba ki bapang nyang tholi mo ki dan shabar ki khrdop sngap ha ka hang ni ka thok ka khon hun sipai ki Syria ka patno fi ki Syria ki up ki penstom ki Israel ki kerkot ki Israel bat ki Israel ngong fi ki nong Samaria ki dan ki syaset kot bat ha jing sencar yang ban hadat ki ngala itu fi bakadan katakan ka jing kerduk bam ka palat ti hang ni haka kherdap mama saungot ki rangba ki bapang yang tholoi ki dan sabar ki kherdap jang ka Samaria bat ki ong para ki fi balai bakini ki saungot ki bapang yang tholoi man syua ki bril ki bapang chang tholoi ki mla ban syam hakari ha kherdap la kada dei hari Israel ha Samaria na hang kau fi kimla ban syong ha kato ha syapok kasnong ki ha ban syong sabar jong kasnong ki syak kan po kini ki bala syak kan po ki syak kan tat nang society kini ki bapang yang tholi kimla ban rong ban ya khlek lang bi ki briu pet hang ni samut ki rangba ki bapang yang tholi ki dan sabar ka kherdap jong Samaria bar ki ong para maki balai ngin syuap hang ni hadu bangin dayap kamlong kajing mento yang i banlet sapok kanong ba namar ngin sayap tangan hang ta hanai la dangi syong hang ni ngin yap kumju kumto yang ngin yalet no syaka jaka syong dara ki Syria kabasni utam bakila banle kalong bakin penyap yang i hanrai let siken pelat yem yang i kumta haba kala sedang dum kila let syaka jaka syong dara ki Syria hanrai dakila poi haka amdan manu hang ta utrai ula penlong ya ki Syria ban yok sngow ka jing sawa kum ka jingwan jom ki sipai babun lambat ki kulai bat ki kali yapam bat ki Syria kila perkhat ba usiem ka Israel ula khat nong ya ki siem het bat Egypt bat ya ki kenhun sipai jom ki ban wantur yele ya ki kumta hakataka janmit ki Syria kila phat ban lat im daga ba ino yala ki yingjan ki kulai ba ki kada ba kila ino ru ya ka jaka syong dara kum bakalam pisu tu haka jaka jong ki Syria jayu ki dan kini ki saungut ki bapang jong thole kila syak jenjar kita ru perkhat lada kili ki im sabar jong ka snong Samaria ki ru ki bam ge ki ong gen kumno ki klapoi ka kotlat ndai kini kim sim ladu jingkerman ki ong kumno ki ong ladangi syong nir ngin yap ladangi let syaka nong ba ngin yap ti ba bangi let ba Syria pi kila kot lat ngong reki dan kai jing slur manang fi kim salia ban yap ru kim salia ban syak penyap no akis nong Syria ru nambar balai bakila dan ka kot lat pi tang ki briu ki bala poi ne mentah ka kot lat hari pisania ne am ublai pi dan em ka jing slur kum kini nong Syria ki badan kini nong Samaria saumut ki nong pang tholi ki bala syak be no ublai bala syak be nang society sengap bah kini gile umno kila let syaka nong Syria long haba ki rang ba saut ki poi harut kata ka jaka syong dara kila let rong syapo ka yingjan pi kum ko pegat khat bahamnya ko kum ta kata ka janmit ki Syria kila phat ban lat im da ka ba ino ki yingjan ki kulai ba ki kada ba ki ino ru ya ka jaka syong dara kum bakalong pi ha ka jaka syong yang ni ki Syria
ki pahuk bagabam ki mot ban penstam ki Israel ki mot ban penyap ki ban khanyat ki yam ki ap kami ndrei ublei ulale kamba kumno ula penlong ni kita ki nong Syria begini yo snow ya kita ki pat ya pom bapat ya pom pum ta pen puli ga tet khat ban riu utrai ula penlong ni ki Syria sngap ban yo snow ya ki sipai ya ka jing sawa kum ka jingwan jom ki sipai babun lambat ki kulai bat ki kali pom bat ki Syria kala phat bat usim ka Israel wa khat nong ya ki sim hit bat Egypt bat ki kunhun sipai jom ki ban wan tor yele ki kum ta kata ka janmit ki Syria kala phat ban latim dak ba i no ki yeng jan ki kulai ki kada kala i no ru ya ka jakashong dara kum bakalong begini ki sim Syria ki okini ki nong song snong jom ka Syria ki le kumno kila kumno pak bahabau bleu la penyok sengawi kita kila kawet kila syap tiang orang ki i no ki yang janju ki kita ki kau ki barley ki i no barokat ki pet yap mana wi habau bleu la train orang wi habau bleu yang bar haba kini ki rangba sawut pat ila let syata Syria haba ki rangba sawut ki poi harut kata jaka syong dara ki let rong syapok baying jan ki bam ki di kat ka badan pat free kan orang film dan syuk menum dan sipai dan kila ilut kila rakno ya ka rupa ka siar bat ki yeng jan bat ki syam bat kila letno bat buri ki nanta ki wan pai kila rung ah kawai pat ka yeng jan bat le kum ju hanai hadin kata ki ong paramaki ngim dai ban le kum ni dan ka khubor babha bat ngim dai ban bu ya ka tang haladihi ladangi ap haduk mestep ban yathu ya ka ngitikna bangin syak penstam yang in yalet no sisendan ban yathu haki rangba patkam jong sim pat dilek kumno kini ginong bleu pet ya kan dok nut fi kini nong pang jong thole kini bala syak kan tat nari u blei namar ka jing slur jong ki ula syak yaki bakin makihi kin lap ni kong syukran ladamdan kini ki sawat wat lagi tu ginong Syria kila pat lagi yang janjo ki katu kabam kan suput ben tu bat ki ni kinong Samaria kini kinong Israel ngong ifi kinang yap them nong reja ayu para banget kini kinong nyang pang nyang tholi daka jing slor kila alat kidan kam sim ru ban yarap lam ki we habayal di kila bam kadang kila hun kim chim kwa ban im ban shu ka siar ka rupa kim chim kwa ki ida gi ba kwa ha kila pendan kam tang yal di ndek kumno ki ong yang ni thu lang ki yang ila sayu ki beri ki bala syak kan tat nang society let's say para banget pi dai bala syak kan tat mentang let's say pila syak kan tat namar ki kam jompi ki ba pile pi kimpen so bahasyo ki beri ru ka society kila kan tat ya pi ki niam kirkom kila akan tat yafi ka imlang salang kala akan tat yafi repidan em ka jing slur ban let show blay ban penret hau blay mau blay sa penan kam yafi pidan em ka dok nut bawat haba pilong kita ki babang yang thole ka bakenja men sim repi terang ban yarap iki wai pidan em kum ka dok nut ba pim kwak tang yeldi mau para wangat ngaong ya kan ni babun mata kiba riu hada kibang ya le ban penduai ngai thu ifingi la penduai ki ngong ki jenjar ba ki reuniam kim jutere banwan saka jingkala ka bumut ban rei ki de kini ki bang ya kenduk mata ki dan ki nuti ki bala im aurea ki bala penhap kun ki bala di drops ki bala kerni ha kakia dei kini ngani thu film ta ba ngio ban penduai nong ki pli kan ga yeng jing duai hapo jaya nong lansnolin ki wan ngio ban phun ki phun ngio ban penduai dei kini menta bo blei usai nong fi ndai syu mong kibriu ki badan buram suram rei sei di kini mta ki kala ka bomot ki pen plai ki pop ki yo era jing pen baptis ki yo pediang yu men sim khut bakini ki sedang ban yarap ki wei ki long tek kum kini ki nong yang pang nong tholi ki bala syakan tat na society rei de kini ki balik pelat im yo pat Israel bat menta kini kadang ipi ki ba im aurea ki bala kala ka bomot de kini menta ki ban long ki sipai jong Jesus Christ ki ba penlat ya ka jat ben riu ha ka jong kari jong i kiban long kinong duai kiban penlong kinong duai na mata kibri bapang kiban long kiban pelat ki wei na kan nam snew
Kabahakari jong ni kalau sedang banjang nong fi jingjang kelak. Hari kini ki balasyakan tat nong fi. Let si fi ong alasyakan tat ngai ngasam. Let si fi ong dan jikerman syu ngan rei dan ka jing slur nong ban let show Jesus Christ da ka jing slur ban panap ban try Jesus bakor ngawan semi da ka jing slur ban ngalale kini ki pop. Hari ngawan ban kelak mau ban pai mentang. Kumta kila mikno nakajaka snap khat ka bashi phau kong kumta kila mikno nakajaka shong dara jong ki Syria kila let pa Samaria bila khat yaki nong apira ha khrdap kila let shaka jaka shong dara jong ki Syria bat ngim shimla yo I ne yo snow yano ki kulai bat ki kada ki badang sa ki badang syate bat ki yeng jan ki long kumju kumba ki Syria kila eki pi kila pet ka jing kerke ginong Syria bagini gi sawat ha bagila bam kanang el digila shem ya kata siar kim de ki kila let ya thu shaka nong chinong Samaria kila let shakrdap pi kinyang pang nyang tholi kimlak te ban rong mum tuan fin re kila da ka jing slur ki rong ba ki ong dangi yap ru melai tang na ban tang ki pelat ki bai kila dan ha kot lat ngau ki gi ba slur ki gi brio kinong ap khrdap ki pen banai kata ka khubor ba let ra shaying siem pat kini ki song Samaria kila let la let kampan jingbet ki rong la rong syapo bakle ktu akini kinong ap khrdap kinong ap khrdap pat ki pen banai kata ka khubor ba kala let ra ya shaying siem kadalong men mit an reus siem ukhi jot na jing thia bu ong ki rang ba sanchar ngan yathu api ya ka ega baki Syria ki thmu ki tep bangi syak than hang ni kumta ki mi na la ka ja ka shong dara ban let ri ki rut nong ki da perkhat bangin I no e ka nong ba ban let wa jing bam ba kumta kin sakyam ngi bat korup ya ka nong ba hang taru usiem uni usiem pa udang artatien uang let sti begini ginong Syria ki shu trap yangi bala dengin na let syakitu ki jaka yen jo ki kin mi bat kin kendrop kin penyap yangi kata kidang dan nong pius iem udang siap tiang udang long umpat tikena nong fi uai daki kebakat lai uai naki rangba sensyar jang uang ki brio kan ikan nong ba ki long ki bam dan jingkerman syu lakum kitu ki balayap kum tatungin yapa katu kat ningot ki rangba bat santeli ki kulai ibadang sa kanang bangin tip kala jayu ki jit kat tu kat ningot ki rangba bat usia mula pa ki artli ki kali yapam lambat ki jing ptha ban let ban wa jing tip ya ka ka belaja ya ka kunhon sipai Syria wat ang tau mi so way rangba pat uba pensyai wong kan mento yu la dangi syong niru kila long bayap hi la ba mi khun la jong mo kan mento yu wong jit ki rangba ban pa ban let sentiat atau kalong shishan em kata ka jinja ki nong Syria ti kirangba kila let shaduk Jordan bala pa ki kirangba kila let shaduk Jordan bat baro shilin terlenti gi I ki Jacob bat ki tar bagi Syria kila berat kat bagi dang pet yap pi namar ka jing syap ting kata ka jing sau jing sawa bau bleu pa nong kila pet kelumar bat kila berat kita ki tiar la sata ki madan madia kinong Samaria kila mi syabar bat kila let luti ka jaka syong dara ki Syria pi nang ta kila sngau kila let kita yang syong dara jong Syria bat kum tau trai la lak kren lai kilo kau babahatam lani henry kilo barli la dia kador shisbai rupa manong fikal tak adu kata tanamar belai kabun kabam hagi yeng jan jong kini nong Syria bakila let luti kinong Israel manong fi te khatnyau kala let jarang khat bau sim Israel labu haka kerdap nong ba hapo ka jingpet jong urang ba penyat kam ubadai unong yarap bahajan jong urang ba penyat kam ulah syayu hangta hagi pat ba bat ulayap kumbau Elisha la yathu lupa man ba usiem ulalet ya kendu ya Elisha la yathu usiem baha ka bakum ka takapor hakasni ka babut lai kilo ukau bahatam lani henry kilo barli andi Samaria hakador shismair pa pikin mau tu orang bak wahajan tam ba pipuli man ya kal nong ka baning kong atkhat ka baning kong ter ba ong bau Elisha la dap kran ya kan jing tu lupa ba lai kilo ko ba 100 kilo barli ke sedih ka shismair pa utu bahajan tam orang bak bahajan tam umnget ya kan ni wong la dau bleu pa i dal dia ru kanum jam ni o Elisha wong menci i tang di khmat real di manum yo bam bat kala ja pat kan ni namar bleu syap tiang dan ka jinget dan ka jing khawet ajing tim put manang fi la ban shani au blai bat kala jam ni ya kai ka bau Elisha ong ulayo sngo bat habak ya mi itu gibri kala yu kala dan ka stampede ma ka jing bat ulayap no ni te namar ba dan ka jingat nganong fi ulayap no dan ka jing syapti dan ka jing shani au blai hagi kamba jong blai khat khanda haba urang ba penyat kamula jubab
kata kamlak banja buat lau try daladihi un pak shisin pak yo ko bawile Elisha la jubab men sayo i kata bakajan dari men am yo bam na kata kajing bam te kala ja kumta yau ulayap da ka basya yu haban dayap da upat ba kata ka kardap sinong pat namar kajing bam ngat jong namar kajing arta tien jong kai ka bangakwa ban hikai nang ni para bangat kalong babun napi meta piyat ka jing anu hidan ki bang ila penduai ru kila penduai ki beri kila awan kila apply ki pop kila ye indrai ki syap tiang ban syam ya kawai ka senjang menong iki dalak duai ki kila yok khia na ka jingpang kila kala bumut da ong ki syam ya ka senjam baki let ka jing pen baptis menong fi ki khaput ki syap tiang ong ki ong ban yok le sing na syam ka jing pen baptis bang la kala ka bumut yok ngapai dien pat snap kata ka jing bam ngat menong fi kadika jing bam ngat ka jing bam shania au blai pikwa ban le dal di hil di pimdan ka jing shania hari kini ki ngano fi ki kini kini ki sawat ki kini ki sawat kini ki bapang yang tholi dei maki ki bapalat im ya ki khun Israel bro dei us im dei maki na mar ki shlur ngano fi mantar kan jakum ju dei kini ki ba ki ba ki bala ngap hold rocks ki bang ngap hakakiat ki bang ngap hikam aurea ki ba di rocks ki ba kwa sha aba ki wan shisha ki jingkala ka bomot ngakren yang ni ka jing shisha namar ngapen le praktikal wat ong bang syukran tang ki kenti dei kini menta ki ba wan shautra ki ba kala ka bomot ki ba kim syap tiang balat chka jing pen baptis kim syap tiang syu bakin syaat ni sinagog kim syap tiang syu ban le ka nam tau try ba utrai upet ya ka do nu juki ba kini menta ki sedang ban syakri ki beri kini menta ki sedang ban penlet duai ki beri ban pelat ya kan ka jat ban real jungi ka balas sakut ka pop ba ki jing ki babun dei kini menta ba bleu jit ngong tek kum kini ki nong Samaria ki ba dan ya ka jingpang thon yang tholi ki bala syak kan tat na ka society ki bam dan ka jingnang jing start ki bala syak ben dei makihi ki balet pelat lut para banget pilong em kom kini ki sawat ki nong Samaria ki bapang yang tholi one show Jesus Christ let's see pidang sakut aka pop menta em let's see video kan nuti ka bapet ya kan ka video pio ngong menta pio terangan kela ka bamut no na kan ka kam nuti jonga ngan pai shemi ngan yo ka jing pen em ngan yo ka jing pen baptis ngan yo pediang men sim khoi ngan syakri ban ngan pelat lut ki wai ni pilong ko begitu ki ba riam miap fidan ka sut fidan ka bot fidan utai Henry pisak kot sa haka jeli joka niam ngano fi pisak kot sa haka shnong Samaria haka bamdan yai haka baterkong ngakuren bet naka jing shisha manta bon ba ki yeng mani bon ba an keren bet naka jing shisha ki yeng mani manta ki badan ki balong kom kani ka jaka haka Samaria ka bamdan syu ka tien jong blai kam dan syu ki briu ki pat ba ki basyong tu kila terkong ngano fi kim dan syuk ya kaktin jong oblay kila syulat kila dan syuk ka jingim kan ong fi dan syuk ka jingim bat pin mi iru pi syap tien pi sakut saju pi mot ban kala ka mot ban kim na jing teman mar ka jing syap tien jong pi ka pen sakut ya pi kan ong fi hari kini ki badan sabar jong snong Samaria syakhardop ki balong kom kini kinyang nang pang yang tholi dei kini meta ki ba blame pendan kam balai ki dan sabar jang khardap ngana fi bat ki snow thu ba kila dan lupa haka temir jang ka jingyap tiki slur ki angin let bat ka jing slur ba haba ki yo mat yo blay ka jing pen im ngana fi bat menta kini ki sedang ban yalap ki sedang ba blame pendan kam ki bat ki mapi naki taki jaka Samaria ki ba syongsa pihak ban but yaki pihak manbut iki wat lapidan ka jing ka pitip ya ka pila long ba puli ba pila long ba puli theology pimdan bori ai dari pihak kini kinong Samaria ki ban bagi ba kinyang pang tholi ki ba sangut kila ban pelat ya fi dengan challenge fi mentam lada pidan hara jing terkong ka jaka ka ba terkong hara jinglong mensim balai pi mi no ni ki jaka ki ba terkong ka jinglong mensim long kum kini ki swat long komuni urang ba badan kanam ka buram badan kat hajan usiem dari umdan ka jingat nang fi baula syayu no hakatu ki kali la syayu no ki brio nang fi bat umdan ya kan ka jingat nang dai nak kata kadau haba umdan ya kan ka jingat nang fi u du sendan ban bam ni katu ka jingker kuno blai hadai
handai kini ki sangut kila long ndai tang bagi bamel di kila pelat no ya kini ka ri Israel. Oh, para banget nga challenge fi. Balai film kala ka bamut no. Balai fi pen sakut ban pi sakut jaga jing siap ting ye gi beriu. Pi siap ting ye ka pertai, pi siap ting yo syai ki parlok, pi siap ting yo syai ki bahiyang basam. Pi siap ting ya kita ki paramadan pi siap ting ki bahiyang basam yo ki kentat ya fi yo ki no. Ka jing siap ting jo pi kan umpan poi sunu. Long di baslur no pi. A challenge fi ni. La fi la kala ka bamut, fi la yo pen be no itiki men sim paman ya ka pat pidang am. Piapat saya no jam saya kawik senjam lech ke jing ten baptis pediang ni mensim buku sedang man syakri sedang man long senran wat ong long ba Vietnam ho ni baro ni long ki ba Vietnam dei tang da ka snam jang Jesus Christ dei tang ka bor ka ba pensle jang mensim buku nya keren ya fi ni video ru ka dei ka ba pensle dang mensim buku na bar ka pen ki fi wat syong shu ai jaka bak ter khong balai fin shu yap balai fin shu yap kum kini balai fin shu long kum ki to ki arnut ki long kini ki ba layak kut ban penyap no yu khun ru tang namar ba kadan kan nem sni tang namar kimnut ban mi syabar ka jing siap ting am fi kan sa penyap de fi suki mereka jing slur haba PIT pi ong su blai langayap dengan em traji sungan but ya me long kat balong je akat baja turangan pen kok ngu ketien jong me langa syak pen sitam lagi bahaya basam gi kentat yang la lagi parlok perjor la kan niam gerukom ka kentat